Halo perlok kami kepor, kami janmit ngawan syafi ki perlok bi ki jonga. Namar dan gitu ki perlok ki ba jupun yang nga kelinga pila ba ban sumarita pila ba ban aita ita jingpang pila te ngaku pensai pi te mdan mano ro bala ban penkia ya ke jingpang jomno Andrei lada uno sumar hasila ne doktor la ne uno sumar ulong tang uno irap te ka bahaba pin gili ai ba piju sumar kumita jingpang pidon dawai kumita jingpang te banga sumar ga ong haoi bangam ju sumar ong em banga don dawai ong don bom don dawai ong don Andrei ba pin ong pila ba ban ai dawai pila ba sumar ga ong em ngamla nemar balai banga dei tang obreo te ngam dei balai nemar ta kaluksa nan ai phi la phi ngai chi jing ong jong na tharai don na preng jau phi ki bla pang slem nga ngai tharai phi don bun bagi ong ba di ne wa jam sumar ne la jam le changta le chata la jam le chata la koi le chata la ba handrai pila let ke nam ba pila di ke wa ke nam ba pila sumar ke nam ba nga ngai ki don bun ki bla ki perlu ba pang slem bun sangaru ki ong la chata ba o ba de ki lak de ki paulak ina sumar la wa staru mkoi ndre por ba da shwa sumar ki ong la ba ki ong ndra sumar la te duk sa ko ina duk sai pi ju ia hospital ki ong ban sumar kum ta la koi ban sumar kum ta la kya rung se jeka sumar jeka put dang rung do buri ba im la mi do buri ba ya mlam no hato ban ong la hato katul ban ong bangila ban sumar ka don hop long hi ngat em nganam la tegi ba don jingai ba ublen pun kya ikilang ba kiti jonga sawan ba ba sakli hang pila ba pi dan dawai ba kum ngata ga jingpang pi ju sumar ba umta jingpang la ga ju sumar ngong hoi ka bangam sumar ngong em namarata token mau ko perlok i ba don mono bala pun kya alla da uno sumar ubo ngala ban pen kya bat ngala ban ada wai kata de ginong syukur kim de ginong ada wai de kidai de ginong sinapisa kita derek no epi de ginong sinapisa ndrei derek ki ong ba ngidei tan ginong sumar persyang problem yarap ya ka bangi ju sumar ju ada wai kata ga dei kinong sumar basisya ki bachenia ha ka bor ka jok blai namar ka sap ka talen jongi bangin long kinong sumar bangin long kinong ada wai bangin long ki doktor de ublei wajit ingi de ublei ba ai ni ka jongi wat ka met jonga ka met jongi de ka jongi de ka de ka jong ublei thau yang ublei sina ingi de bodo mat sina manga sina yanga manga sina ikon em de ublei